cái tin ông cũng nó thế ngay nó thì cái này cái đặc trong tàu tiêu trong cái chừng im cái trong thì kata cái đặc but ini is near trong isim mo ini pui trong isim balahap no cuma kan mau bakasim sisin bakalaher lahap dai thap miang i jongka haka plau ying ke jong phi ne chalen ti yat ke jong phi bakan mau ba itai thap miang kum bang adan hane ni thap miang itai thap miang ila hap phinom la shu ban khot sa sisin ya kata ya itai sim ban pendat biang haju ya kata ka thap miang ke jong i phim la shu ban kon sisin bai la her sisin bai la hap i thap miang jong i phim la shu ban khot ban pendat biang haju ya ka jing im ke jong kamut baka jing im ke jong ha ka por bang apang nga sitam omdan mano wala ban senran ya ka jing im ke jong wan do imei pan do ki family kamut baka jing im ke jong ar kan sa tang hang to shisngi asngi kan nom la ban phai biang atsin na sin ta jing pang ka ba phisem ba phipang hadu wa phina khlat no te kamut kita ka live ke jong ar utau semla jong aw la le ben yang aw la le kum ne kum ta yang ar kamut bang le phai biang se ung am i thu shu kun mau haka jing im ga jong phi pai kumba phila sitam phimari mei pa jong phila kren kum no khma jong phi ki ummat ki la hap banda shim biang ye gitu ki ummat ba hap bu biang khmat phim la shu ki la wan pai da ki wei kamot ka jing im hakmat imei pa kan kala thamai biang mat kan long strong biang haka jing im ga jong nganom bat ye ki e ka jing im ga jong ngan pen kala strong biang ya ka kamut utau sam lau la shet yang utau la lek kumta henry ka to ka jing im ka jonga kamut kan strong biang ngan wat no da we kumbala ong no ki umat ki la hap bat chim biang gitu ki umat bat bu biang phinom la shu dalai le ru kin hap bet kim la shu bani te mentala da phim la ban proof ya kata ka jing kren ka jonga to ai bangan proof menta khmat ka jong phi kum bai tai sim ila her khmat ka jong phi ila hap i thap miang henry phin khot biang ya i phim la phin lit kem ya i im la namar bai don ka thap miang ban her cha ko ka jaka te menta ngan pen i phi ka example khmat ka jonga te pe kane de ka real life ka jing im ka jonga une ude usnyu ujonga pe phile in em but menta ngan sim you know usnyu ujonga te pe ngan put ya o menta ngala yo ban put ya o pe menta ngala yo ban put you know usnyu kum baki umat pe you know usnyu pe mangat pen ibaha kamera riar humla re ni pe uneus nyu menta pe uneus nyu menta na de kane de ka real life pe uneus nyu menta kumbaki umat ki la ha phim la shu ban bu sa sizin pe ba la da phisem jing jin jar kan no jing im ka jong phi kala ka jing im ka ba thamai ada phila ban siam ye ka jing im ka ba phi sak ren ben kan no dei phim la ban jap pat phim la ban ong kum mau ba ong no tang siteng por ada philet no yap hatren kan khut ka met siteng ka jaka jong phi kampat don hakata ka jing beneng ane ka jing suk ka jing imba phi kwa ban thmu yel jong philet no yap ho oi ha pot train phin de khut tang siteng bat kamen sim ka jong phi ka dang sa phi ha ban yai tang da ka ne ka met siteng na jong te philet no yap na kiriet ki ba jrong ha ki kamen sim ka jong phi ka dang sa kat kejat ka jong phi kalat kut ken mau phin ot ila ka jong ka ti ban pen khut siteng ka ti jong phi kan khut no siteng bat phin hab antri kam tang siteng ken mau ada phin no yap la ne phi pasi yap lai jong ro kamot kan ne karendang ga jong phi kan jingem ane ne so kho jong phi ban ken la ashu kamot ko dan sim jong phi ka dang im te kumba une usnyu ulap ngala phut na kan ne kli ga jonga but une usnyu ka de ka example but ka real life ha ka jing im ga jonga ti kata ka jing im ga jonga ka lakut tang ba kadang don kan ne ka wei kan ne ka puri phi e ba kan ne ka de ka puri haktin english hi khot marmix te kan ne ka marmix balai ka shong kum ne ka dai la ka jong ka dur khmat ha ka jing im ka jong ka paken mau phinom yo ban kem klumar ya ka puri ha ka jing im ka jong phila ban kem tang ka dok kha henry ya ka briu ka basisha kata ka marmik phimla ban yo ada phiwat sakat no kano kema wa phinda yo lok kita ki su ti khrei tang ubas new bok ane uba bahabok on yo ya ka jing im ka basisha te kamut ba phinumla ban sim siam mi kata ka puri nama ka puri ka sa shaki dureu ki thoi ba
kami tang ha ka jing im ka jong pi tang shi sin meno kami ha ka jing im ka jong pi ba pin yu i ya ka he de le pinam la ban yu i ka sa sha ka thwei ka bajliu ha dalilai ka no mi shakirin kau ha khamat ka jong pi ka la ban mi han dai la da kami ha ka por ba upathat uwan upathat un sa tar leng khot leng khai ya ka jing im jong ka namar kam dai ka briu wat uperthat adu menta kasngir dang jia apa me khalaya ba uperthat urang tar im yo briu henry wan mut bertanero ka dei kam dei ka briu bar ho oi kadan kam sim henry la dei ka pat ka sting jai long no kumbang ayo pa sting jai ka long no kumba sting jai ka jing im ka jonga de ka but ka de pat nga ka jing im ka jonga na du ba ka briu na kelap hai din lut na ka jing im ka jing le ka jonga baro na ki family ki friend balai nga ong yo pi ngam don kam pralok ngam don kam friend ngam don kam me ka jing im ka jonga ho don samla ring ngam so thu bar don samla ho ya don me pa nga don ki family ngam so thu ya kata bar ka jing im ka jonga ngam so thu ka jing im na jonga du ba ka briu dengan dang no ban shen no ka jing im ban phailin den lut no na ki jing im ka jonga ada nga IT no menta yap im te ka mut ba ka puri ka sa thoi ba la no kam ju mi ka kata ka ong ka jing kemen ka jing im ka jonga ho oi ya kemen ta mga yo kiat ho oi ya kemen ta mga yo di ban yo bam henry ka jing kemen ka jonga kam sim ka jonga kam dan pat ngangu ai ngu tang ho belai namar belai ho oi pi ong yang abang am tip belai hoi ngam tip re henry ka men sim shua ban thia ngam nom pai re chano henry ka jing ji ben yong ki bere ba jing si jong ki bere ho ai kiran hanga hi si met henry tang ban bam man dim sunang yo pang yo lọt ru om lấy na bên ta ka jong pi ka mot bakane ka jing im ka jong om dai ka tatu tang ka bang shudra hakmat ka jong pi by ong badon tattoo henry this is my secret tattoo in my life te men tang ala ye thu e pi ka jing im gala jong ba ka ne ka tattoo ka dei ka khmat ka jong pi ngala i lendet na i mei henry ngadon pat bangan roh bangan phaidin ya ka jing im kala jong ha ka jing im barok ka we ka perthai ngasngau batang uwei ban tip na jrong hom la ban yo iyo henry uon yo ienga ye ka ne ka de ka secret tattoo ka jong ki beriu ki ong nga balai phim dra nang ne nga ongan ro la yong ne ngala thong ka jan ka yo na bala ba i ka secret tattoo ka jonga am dai ka fashion show ban show sa ka perthai brin tattoo henry ka ne ka tattoo ka de ka permanent ka jonga bakadan ha jing im ka jonga bangan ken mau ya ki ada don kishin rang ane kita ki beriu ki ba le anything's bad in my life but I will see my tattoo I remember my tattoo but I will be stronger in my life ti kan negatif secret jama ti menta pila ya sngew na pi kublai shibun ba pila ayanga hadu life ho tam ki bang ho tinggal yo life ho kumbang lambut ngalayo te kublai shibun te menta kan nika secret tattoo janga la da pila yo sngew menta jinge thu janga pat ka de ka tattoo kamining ayu te menta ngam ye thu shu asin lai sin namar bang ta kam sing pat kam sim te menta tinggal kuat saka jubab na pila yo sngew kan nika tattoo ka janga menta fi sngew kum no